Tiha kaban kong engas ngob na ikblay ba PS dum do ibara pinya ji kene ka competition. Tiga kertang junga kada US dum rabanyang musyong sa asnang rukse ka bhap hapoka Eastern West Kasihel. Tengang hangne asngoban Kristian yaktoka baong la ban ka kun shibun. Haka jing sngo junga hinga sngoba jing ka kun shibun hi kada kata ka jing shingan juka yeng kasam. Bat kadai kidai ru kita kimen sim bokordor ki bo play ula ai na puta ka jing im ka jong yi te kum ta balai pat bangi ki breu ngin chu penduk no eki ngin chu penjot no eki balane ngin chu penyap no eki amar ka ne ka pop ka ba penduk kun kadai kum ka pop penyap breu kum ta ngi kum ki kun ki jong play ki bala tip ya la ujong no pe mu Jesus Christ ngi dai ban sngau tho ya kata haba blayu ai ta ki kun hapo ka jungi ngi dai bet ban diangkat ka ba u ai namar onda haba ngi ngin ya blayu shim jing khen ya kita ki kun ki ba u ula ai nam ta ka chik em kum jungi ka ba ngi la pen yak no haba ublay shibu u ai shipo ngut ki kun re ngi pat shipo san ngut ni bread bat san ngut ngi san ngut ngi kha te haba ngi penyap no ikitoki san ngut ngi bread no te ublay un shim jing khen ngi na kitoki san ngut ki bangi ngi bread te ngi deban snut hu ya kata ya ka jing im ka ba kan jam sem om ka jing im ka ba kan jado ka ba ngi tang shipor la da ngi ki pregi pen hon tang ya ka do ka e pat ka ta ka bangi ong ki kristan abangi kami le ki kristan idei ro ban pen kemen ban pen snop ha ya ta u nong pen e mu jong yi Jesus Christ oi idei ki nong pop ba shir kaitam Henry u Jesu la wan na ta ka chim ka jongi ban sha ya phalor ka ding pna ban pelait nam ta kita ki pop ki jongi kum ta haba u la wan nam ta ka chim ka jongi ni ru idei ban sno thu ya la ka jong ka jing im kum no wat kita ki min sim ba kordor ngin penyap no hato ngim sno sin ay la ki jong ki kun la da ngi penyap no ki kun ki dei ki tok snam ki jongi dei ki ba ngi hi pun stomi ki drengi pat ni penyap no iki kum ta ka ka popa ka kraw hadu ka ta ka ba stream ka pop penyap no ya la de ka pop ka ba penyap no ya la de play u nom la shu ba ma da le ro kum ta ngi kun ki jeng bleng dei ban snow thu ya ka ngi dei ban snow thu ha ya la ka jong ka jing im hato ngi kwa bangin light no nakta ka liu long ba kan try ne i kwa ban job ika abang i kwa ban job ni le i kita ki pop pin yap khon pin kalong kum ka pop pin yap no ya la de to ki bro ki ba pin yap ya de kin nam la shisha da le ro ba kin yo ban ma pi kita ki pop ki chuki da u jisu namaro blay ula ong ba kita ki ba pin yap ya de onam la shu ban ma da le ro kum ta la ban pi shai ta hu Genesis way ka ar ka ba ong to nang penroy tolong penroy tang penmam ha atau penroy ru ya ka way abaro ka way ka perthai kum ta haba ka tin ki jong blai ka ong ba ngi penroy te kum no pat ni ni bendu na no kita ki khun ki jong kita ki min sim ba ko dor ki ba blai ul ai nam ta ka jing im kon chini ni kum ki khun ki jong blai ngam dai ban bot nuk sa ya ki ne ki jing pnia ju ka perthai ki pnia ba kan ja perthai ki jing pnia ba kan ja perthai ki long mat persya ba ka jing pnia jong min sim ko ile persya ay kata ka do re kata ka do ro ile persya ba sim ko kum ta ban pinjat ni ki breu uta sim jong buman urong po jing bu jing perkat ke jong ye po sim jong gi ban pin bakla no ye kita lin ti ya ki jong ni kum ki kun ki jong uplai ban pinjat thiau ro ya kam do ke jong ye bai kam sim ke jong ye ha ka du jo kum ta ni kum ki kun jong uplai ni dai ban snow tho ya la ke jong ke jing em om ban shu snow tanat tang shipor ni ha sla ke yim dai ban pen brai ta ka do ke jong ni tang ban kwa brai Henry uplay la ai kene ka jing shong prim hangi ki breu we po we namar ka jing le aure ko jong ni te kum ta aba uplay la ai ngi la sha ngi bangin shong prim idai ban khai ti ko ni kwa ban shong prim ta ki kun ki jong ni ba nin yo ban pen he san ki te kum no par ha ban ni la yo
ya utau tengah ujung ini tengah ke ujung ini Ray kita gikun pat ni nungka kata ke jingsyong kurim kedai ke jingsyong kurim ke bomdon nong rim hai ru kedai ke jingsyong kurim ke ba kenja pertai ke ba kwa brai kwa brai tang ba penhun ni kedok Hindrai om ban penhun ni utau musim jong ublai wa ai hani ya kita ki musim bakodor ki ba ula bentanam ta ke jing ke jingi ki ong ba don ke jing ting ba ong nom la ban pendap pendiang kita ki kun haba ni carbon Henry ke tin ke jong blai pila ban syam ulukas khat ar pusau ke ba ong ba yim dei ban kuslai ya kita kamet ke jong ni la ne kita ki jan kup ki jong ni kum no ba ngin bam ne kum no ba ngin di to kmi tu ya ki sim benang la ne ya ki ting up ki kinam bet ki kinam ot Henry ki em hi kum jo kum ba ngi in ngi Henry ni kham tam ni long ki koridor ban ya kita ki ting up kita ki berat kita ki ki betan hang ka berthai de tong ubrewi ubakam kortam de kum tangi kum ki breu yen num dai ban snow ting snow ship ting kata da le ro mar sim jong play te ku hi mu ya kita ki ai paro ni ki breu nim dai ban ting yi kata namar ublehi si sen bo ulo pha yu breu mes la berthai ulo bo bat kita ki benta om bo ubo shubu kunto klan kerku ai ndrai hi dama ula bo ik ta kicing kerku ha uwei po uwei ubri uman kang ne slap tai kumta baro ni idona ka berdam ta ko ulei ula kerku yani kumta ni inum yap jahi dalai lai ro namar sim jong play unum pele ran bu ko yang ni dalai lai ro haba ni le kat kum kamon ke jong play ni dai kinong pop kum ta ngim dai pat bangin dang syak pop yala ke jong kamet ngim dai pat bangin long kita kinong pop shu abang ya long lupa kinong pop kum ta ngi dai ban perkhat yala ke jong imet tmai om ban shupin sngo pha ko abrai ke do shipor namar ke jing im jing yang nes la pertai kalong tang shipor kum ta kana mentoy yangi bangin wat jing suk hang ne ha slap pertai ka jing suk hang ne hi ka shong tang shibit por tang khnit ki por Henry onda la dai ke por ngi baro ngi le thai no sha ta ka jika ka ba blai ula prikra nam ta ka jing im ka jing iwe pi iwe ngi ka kristan ngi nget ba don atli kinti haba ngi la yap kata ka we ke dai sha du jok bat ka we ke dai sha paradise kun ba baro ki priu kin hap yap baro ki priu kin hap yap bat ki linti don atli ta ki bale ba ki posh ka burom ta ki bale snu posh ka jing program ka ba shi jung te yikum ki breu ngin snu thu ba la ka jong jing im shwa ba ngin le ikano ka kam na slap thai namar om ba ngi ngin yo jing suk ne shi jung re ngi ngin yo jing suk shaka we par ka jika ka ba ublehi kula krem ta ka jing im ka jing kum ta ngin perkhat ba yala ka jong ka jing im yala ka jong ka long ring yang kum no ngin pinje dai dor ba la u jong no pun im kita kebom tip yu nong pen em ya kita ngam syam lo ong reng ong ya ki bala tip yu nong pen em ka bible hi ka hikai kat ki bala tip ka bible ki bala pule ya ka kila suthu ba ki tip ya ki ne ki ai baro ba ka tin jong ublai ka hikai ya ki jing bha baro om ki jing sniu kum ta ba ka hikai ya ki jing bha buru ya kata wala long nong pop ro yin ya le ken ya la ka jing em ka jongi pan poi sha ka thong kum ta ngi kum ki khun ki jong play ngim dai ban bot nuksa ya kaneka perthai ka batang shiteng por ka batang shiteng por tang ka to kan ne por nin sayap no nang ne kum ta ngi dai ban sngo thoy la ka jing im bat ngim dai hero ba kata ka jing tem kan shong hapo ka yeng ka jongi namar haba ngi le de ki u play u we te ngi isngo ba om ton mono ru ban bishare ngi ban yu ngi man ka sngi ka ban ngi le Henry tao ba thao ngi num ju yu thia min mit ru pe ngi sumari ngi kumdongi embat kumdongi yat upe yak ta ka ju em ka jungi abangi le ba uru ukerku abangi le sneu uru tem kum tala da pi kwa ba kata ka jing tem kan rong ka yeng ka jung pi to le yak ta ka ba pi snot nat Henry kan ma ba ikita ki jing le ki jongi
don uwe pat uba kmi thuk na benang ting idai bersekutu idai bersekutu bah wat sya ba kita gijing kikai bakla kin rong ha po ka jing mut jing perkhat jing pi sim jing pi badi ka do jing pi bat pen jot di kam sim ka do jing pi shi junom gumta wat ba ngale ang ne tang ban pen prai ka do ngale ang ne sngoba ngam don menuru ba pe jenga sngo bieng bet rai ondak kam sim jing pi kan yap no hangta kijing ba be junom na junom pin ba be hangta pinam don hero ka porban kala ka bamut rekat ba pidang em snow ba kan mau ikta ka ba pidang em ya kata hi pin bet no namar ba anda ngila yap don shu ya kata ka por ka jongi bangindang kala ka bamut kumta ngi kum ki breu idai ban snow thu ba kam tam ngi ki samla ki bom pat te ya kata ka longi nuk sem ka jungi te shwa bangin te kata ka yin ka sem ka jungi idei ban ngo thu ban prakhat ba ya ka met ka jungi kumno bangin pniyat bat ba ya derin kat bat ublai namar ba ya ni shar ha kasni ke ba ni ngin sayap no ne hakta ka akhir kasi kum ta ngi de ban ngo thu ya la ka jong ka jing im pat ngim de hiru ban pen prai kata ka do jing ha bang long ki pop ngim de pat pen pop shu ita ka met ka jong yi kum ki preu ni snga ba ton mono ba yu i ngi drai udon sa we pat ba yu i yi man kasi man ka por kum ki kun ki jong play perkhat bhai la ka jong ki jing im wat but nang mar kene ka perthai ikene ki jing di kai jong ka perthai mar kene ki jing kai jong ka perthai ilong mar persya ba ka ktin ka jong play kumta kini ki jing thok bo khoi ki jing hikai ki uji su ki don na do stang ha do ko na do genesis do jing pau kini ki don batang kini ki ktin ki ba khiat ai ka play ya pi baro play